Lap usayantes ya kamet jong jisu bagadon hapo ka kamera balabure. Wei urustan ulapan scam baka sendok kejutang bat kamet ujisu kris kibure hapo ka pyramid ba jong ka kisah ka krem jong ka patriarch kadai ka kamera ka babure hapo ka pyramid ha ka balabu ya ki artele kitiar ki baponam ha ki history ong doktor wanar. Katkum kajing ong wanar ya ka sendok kajutang bade kajing tep ukris labu apo ka krem kabala khang da umau ba he ba kalintia sepang seti kadai ka tliu ka bakrepang ka badon hajan kane ka krem ukam ba kajing te kadang peteng ban yai lai ya umau ba khadu jong ka tonel nalor kane ka benta warnar uong kisnem jong kajing wat pnia jong u kilapen I ba kajing te balasna dau priu kidon. Upen scam bakadai ka senduk jong ka jutang kabalai thu khana bat ka mediap jong Jisu Kris bat utikna bakadon ka pat kabala buri hapo ka pyramid kane ka bahadin kalong ka senduk ding kabala burom bha kabala sop ksiar ya kabala batai hakaniam jiu bat kaniam Kristan langait bakadon ya kisipo hukum kibo blay ulaay hau Moses. Haus nam arajar arpuwe wanar ulaay kecing jong u syaka dorbar bah klido jong kitiarem jong ki Egypt hadin sisnem kecing wat penia kabajur ha kane kaliang kecing kelah ka science naga benta kecing mentoy jong ka cai penriu parok kawe kalong kumno unong penia jong ka ope science ula batai ya kecing lap ya kicing keno jong u la kersan na kidor bat ki video ki bla sim na kabenta ka bajeliu tam bat ka bajngai tam jong kacing te tenrai jong ka pyramid ka bala ker na mo siang hi ong ka daily star ula peniap hari kicing tho andai ki badon ha ki mauling kniap do bilat jong ka Mesopotamia bat kicing pentip pala syam ha kicing tho bakantang jong ka niam jiu niam Kristan bat niam Islam hadin ba ola bisar penia ye kicing tip warnar ula poi sa kicing kot jengmot baki jaka kum ulum Sinai ulum Israel ulum Olim ulum Sion bat ulum jengsyai bala kedau haka kwaran baro ki kedau syaka pyramid bakrau nalor kata uperkhat baka pyramid kadai kajaka bau Jisu ula ai ya kicing kran halor ulum jong u mentau warnar ukhot ban weng no yo ma bakado ha kacing penkot jong Southern Passageway henry kacing wat pnia jong u kalai kando ya kicing la thong yu u kum unong ai jing mot na ka benta kaskan pyramids mission hadin ba ula ID ya kicing tiap jong u syaki bor sensar jong kari Egypt kane ka kan hon jong kiri ba pher ka kan thop ya ki engineer bat ki start sayan na Egypt Japan Canada bat France warnar ukam bakum kecing siu keliang banya sami kecing tiap jong u bat kinong tray kila menjur ban skan palat ya ka blok bakhado jong kalinti ya lenti basyati henry kicing persyang ban pech sabar jong ka krem ka baar kabala kantho da ka penon kam da kitenat mon redison kila sange no warnar ula keno baka kenhon kambat ya ka jong ka keten ula karpat yu menteri rang bado jong ka Lebanon ban kersan ya u ban khanglat ye kicing kan an hapdeng ka perthei bakan nomme kham tam u kedeu yu sahi hawas u menteri barem jong ka kam jungo kai perthei bat kitiarim jong kari Egypt kom kacing khanglat ye kicing kiu saprang warnar ukam bawat laki he jong ka sarkar Egypt kisno komen ye kacing lap jong u ndreu hawas u nyeu yelade kum nong ap ya ki pyramid bat bo nong ap barim upen me ya ki jing warnar uperkhan baka jing penpau jung u kala banyalam sya ka jing sok haka thain mi ngi bat ukwa baya ka te ka kam on pen no